Kendai ngut kinong yale kai arm wrestling na kajala ringkat lang bat manager jongki kinmi le yeshimenta shaka world arm wrestling championship ka basau pulai ka banlong hari Turkey na do ka khatsau trik hadu ka ar pulai trik jong ubnai risau. Ka Miriam thank you ka balong ka kurim jong uba Hubert Paliar uwei ni kinong yale kai arm wrestling kilawan sha khamat ban pinpau ya ka jings ngangu ka jongki na ka benta ka jingerap ka bakila yo bat ka jingkershan ban le yale kai shaka ni ka lempung yale kai ka ban salong hapok ka Turkey. Play hi bangi ni sakri umji eno yang ni nadu tu kipor ki bangi ladap ya jingti jingi kibun chipun ki jing ha banyan ti ngadia thu epi pa nakaliang ka jonga ngadai ka pri ko pamtana mutastat nrai play ko beta ka por wai ta ka jing start anga bangana pa pinya ka shiprang ya ka am ka jungi tingkok ya ngan ai ku play tingkok ya kumnu ka ni ka jing sang ka jinga lenti ka jungi nadu pa siya banyak leti ban yo ay kani kalat ban yo kun siya international ningkong he ngai ku play ningkong ina na jungi badi lembak ka jingarap ko jungi ban share ha pa WhatsApp ti insayo ya kata ku por na i bahiye jungi ngai ku play ka paru i ba ban ta se ba di bahiye i ba kha jungai ba i isashna ya ko video ba Krishna ya ko video ba insapriang ya ta kacing karpat na kaliang kayeng kasem ka jungi ba ikwa ba kipat pa baro ko tu kari khasi ba derap sponsor i ate ngai public kapang i te damba ka jungi hi ban sala ban pinya chapang ya ta kam ka jungi hadu ba kibon ki media ki bangi ngim la ban jar kate ki lawan ban yarap ban share lang ki baro kha ni public kapang ki ten abin ko ngal ai public ya kashnong ka jungi kepala khala punya i kadai na po nong stan kadai na po morok mau leba kepala kuburam i kasin ban kong i kuburam ya ka borok hade ka mau leba area itu borok kan thoplang ki dan ba kiseng phalang bar ki bahayeng hasam barok ki dan nang tu ka singi ka ba ngai ku blai ru ya ka sor ki dong wasma habala ala ipala ya la ba di sun ita i sharman ting ai ku blai ka pang ru ki ka sor ki dong was ki bala kan thop pun kishnong ki bala wan ka tu ga singi aku pra pun dai balai phau tari ki bala doi ka sinyang chungki ting ai ku blai ka pang ru ya ka shnong dong se ka blai rap pan ko shan lang i nang ta ngai ku blai ru ya ka Meghalaya Deaf Association nang ta ka Meghalaya Ausach nang ta ba de ka nusa na rumpai na dong se nang ta ba ka sengken thai bhalang ra dong se nang ta iki umjer la ponok se nang ta yaki nang ta ya ka jeseng kan thai balang nong se ka balawan bu ya ka ta ka chingruai ma ba ka ki wan bu ya ta ka chingruai shwa ba in mi na yin tingai ku blai ka pang ru iki ngai ku blai ru ya ka balang nong se presbyterian nong se ka balawan bu ya ka ta ka chingruai ya i ba shwa ba in mi na yin ila ai ka ta ka chingkar ku ko toy i ngai ku blai ki ru ti ka ba ngai ku blai ka pang ru ya ki me kha jong i Hubert Paliar ki pelakar bentalang hakari kam ti ngai ku blai ru ya ipa alan sun marbanian nata imaret nata ibadi kiba dei maki kibala mi shakhmat pa tur pan i takakam kajam kajongki bakin le chapo ka spot department ban yo ya kata ka sponsor na mata ki bara shiphong ngat ki ban le chathi ngai ka pang ru ya ki badi lemba kajongki kin sala ban yo ya kata ka jingira na po ka spot department siam jongi pa iru ila ya rap na kaliang kajong i shimat kumba shilak sampho ila ya rap pinang bita jong iru tingai karpa ngai ku blai ru karpang i badi lemba ka jingat lenti na Mama Daniel, thank you. Ibu layar biang iru ngai ku blai ru karpang i ti skawi ber kacing ai ku blai ka tengah bakar pangdu ka jonga ka de ya ki pai pa chong kari khasi ki labun ki bangimna ashu ban kiar kerteng wei pai wei ma ki labun ki bentang ai ku blai karpang ya ki ba de lemba ka jing yarap jungki ka jing no asnyang ka jungki ngin sala ban penolong ya ta ka jing kwa ka jing thang chung i ban le chi benta sha international long hator ki ai ku play ki baro ki bangim na shu ban cher kerteng la ki dei ha bangi kondu ha lenti singkin la ki dei mangi shong kaliru ki ai wala da kim dan ka liang ban yarap sponsor unre ki ai ka ta ka jing ker bok jing ker biang i bainang na ban ya khun ban wara eta ka nam ko buram ba ti ai ku play kerpang ya ki ru ti lada ngabu ka cingkar pa na kalian ka jonga ba lada dan kinu ki ba lesi ngakum kelat ma
ngakum kelat ekiru subhashim kum kane ka ching ai kublai national dat na kaliang ka jongaru eki ba wat om thong shimru kum kane ka ching ai kublai ka na kaliang ka jongaya barakat te nga buru ka ching karpat ya kipai ba jong kari khasi barakat ba subha ba seperti pangni ba pinbu alam kata kacing ruai kari ke bakong santam hakmat ma banbu alam kata kacing ruai hakmat ba I insami nola syai khat lai tarik step ti ka flight gandai san shiteng jan bien ko hati syapo Mumbai ti ngi kwa ban pentip ba I insami nola syai ka khat lai tarik step min ti ka flight gandai san shiteng jan bien ti ngi bu ta kacing karpat ba baro khakin bu lang kata kacing ruai ba in la pan uble hi unri sumari I kata kal dinti ya ti kacing I ba jengai bat ba ha idan hap ta ka bet ke ba ilong kumni ba imyo sko ba imlat ban keren tingi bu nang kata hi ka cingkarpan ba nakaliang ka jongarung ai ku ya paro khat ki bala no senyang ru ya kata kadai ka cing senyang ka ba kepala pelang ya ta ki kepala pelang ya ta ka durio ba ma mesti yo adu kan ni galat ba imyo ban mi khamat chati ti nakaliang hi ka jonga hi ngamdani ai ban ai ya phir re masngan bu ngan kan pa be ki cing ruai ba ble hi uri unang the kita kicing kerhu kicing kedua ya pi ba pin baha kata kakabai kecil ba pinang la ru ban penyak siapa yang takakam ke ba pi hi pidana do mensiam ban yarap lai ki para mensiam ba lai deng ki don ki penta ki ba kham ki ba kham don kam ki ba don kam ni kata ka hak ba tang kata hi ngai ku breaker pa ki